ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kakinhon jongki arpu sangut kinong Samaria babha ya kabala tip kum kano isen ailem nakasnong Mountain Southwest Khasi Hills District kabapedru ya kabha kamiat khamtam ya kibaduk bakerdo hagani ka kenti kala IT ya ka yeng bala penshna mon ngobha sha ka wei ka longkmi kabaduk kabadan henreungot ki khon kibala do no ya la ukpa ubala khlat no nagani ka sla perthai kani ka longkmi kadai ka kong Santi Mary nongsi nakasnong rangmau lom jirte kabahab hapo upurusam jong ka Southwest Khasi Hills District but kani ka longkmi kadai ru ka breu ka badan hapadeng ka jingbam koj bam khia bha kum longlem ki para breu laya thoru na padeng ki henreungot ki khon snewbok baka wei ka khon kenthai kala khla no haswa ban yo padyang ya kani ka yeng ka bathamai nagani ka kinhon kani ka kinhon no isen ailem kalala ban prishna ya kani ka yeng tang na ka jing senyang pisa na ki para dakhot khlem da yo jingerap nangno ru haswa ban IT ya ka yeng lapan longru ya ka jingelang ka balingkot ha ka bala sakhi lang do secretary snong jong ka snong dom jirte uba West Parlan lingdo tongkhar u president ka kinhon no isen ailem uba ki ai lingdo Secretary Usamla John Lingdo lembat kidkhot jongani ka kinhon hagani ka sngi gani ka kinhon kalalaj banjingo iki khon swet hagasnong mapon markho banya sno okti lang bat ka yeng ka sem jongani ki khon swen amtang kata kani ka kinhon kalalaj ban ai jingerab ru ka wei ka reu kenthai hagasnong mountain kabadan arngut ki khon kibala sha e no hala ujong ukpa na lor bakani ka longkmi ka deiru kabadan jingshitom hakamet bad do ru ka bor yo I jong ki khman haga jingle jingo yakani ka longyeng kani ka kinhon kala kular ban penbiang kat bala yakin barbam na ka benta henreu benai da ka bayasen yang pisa nalaki para dukhon ngesngo ban ai komplei shibun na ka benta ka kinhon ka jongpi haga bapilio ya ka banjit ya ka wein na ki dukhot jong kani ka longyeng hapo jong kani ka snong ka jongi ikong Santi Mary nong si hoisha ka dei ka wein ki longyeng ka ba dei hok hi banyo ya ka bakum kani ka jingarap na ka liang ka jongpi bat pilayo banjit tetip na ka no ka daw bat manu ba penlong na pedeng jongpi ka kanhon ba piyo banjit ya kani ka longyeng hapo jong kani ka snong ka jongi namar ba laring pej mangi hapo jong ka snong hoisha ka dei hok kani ka yeng ka badan pedeng jong ka jingkerdo bat kani ka longyeng kadai hi ka khot jong kani ka snong ka jongi nadu kakimi bat ki bhayeng ki basem Henry Hatin kattu ka depor ha jing long samla ka jongka kaliyo ban mi no dala ka jong ka snong bat kaliyo ban let bela ki wei pat ki jaka bat hadin nang ta kaliyo ru ya lok rengkat bat ki khon ki kti ki jongka bat hadin kattu ka depor badi kaliyo ban wan phai biang ha ka snong ka jongi haus nam ar hajar khat pra tina kaliang jongi kum ka snong iriyo ru bani pet ya ke kabangi kum ka snong kat bala na ka benta jong kan ka yeng ban ai kino ka jingarap ha ka bi de rengkat bat ki jing yo ha ka bi de rengkat bat ka jing yo na ka liang jong ka sorkar ti ha ka bi de rengkat bat ki wei ki jing yo ha ka bi de bat ka job card ru na ka liang jong ka snong jongi ka liyo ban penrong I hadin bai liyo ban wan phai biang hala ka jong ka snong bat kiwi ki jing non kam ka bi der kat bat ka jing yo na ka liang jong ka sorkar ka liyo ban yele ban penrong na ka benta ka ni ka long yeng kat ya ka bangi la na ka liang jong ka snong ka jongi ban ka ban pau ru ka jing ai ko play ka kerpang na ka benta ka ni group ka jong pi ha ka ban liyo ban le ya ka ni ka kam ka ba kraw ha ka jing im ka jong pi ban nget ya ka ba play unang yo ban kerku na ka benta jong pi hakikam ke bahiyo ban trui la kalong ke berit la kalong ke kraw bat nang ni sakmat ngej ba pinang la ru ban nang le isne ye ki wei pat ki long yeng te kuble shibun fi baro ki para dekat bat kom joro ya kitu ki brio ki ba ki perlo ki jongi ki ba sino sunyang ki bom sundan ha ka
sang kelas no senyang dah ka pisah but kewai badi kejing ai kam da jar katang ikir kumjo kublai shibon ya kajing laklai kejong fi but ngangit kam bau blai unang ikrku ya fi haka jing im jo fi malakasngi but hakikam kiti ba fi vitrai te sibentaro ngasotenat bani osngau ban nakaleng jo kasnong domjerti kalayo ban pitu bha ya kinung di jing arab nakaleng jo sarkar hakab den kat bak nikloyeng te kane kajing wan jing im taksngi kada lautan kum kadak ban ainuk sai fi kum kasnong bafin sngau bha banang ya pet ya kijidon kam ke ban nakaleng jo nikalongyeng kadai hok ban yo la kalong naki department ke pero ke sarkar ngakan tu ya fi ki noyalam jo kasnong bafin sngau bha ban nangsim khia nang sikmat ban ngasngau ban ai kublai fi baflayo ban sim khia ro haken ki por ki bladam Jalil ki thep padrong phi habban ki la sha uslab la pria uhab kita phim khen phim tin kaya sai ka thang snapya kata hamden kami rupitre shitom tang ban yo kaja ni hadin bagila song ya ka jinge pakam ka komiti ka ka ba ka jitmu hadin bale ta ki kam le isne na ta ki jing no senyang ki marbam ki madi bat ngile kut ba ngien jit no menta ngin wat ki no ki long ying ki ba dona pedeng jo ka jing ka jing kurdo ki long ying ki bom don lat le sing au ma ban snaying mo ban snaying kim yo ya kalat ba dei ka bong kutang le rai bong takwe ki jingmut takwe ki jing long kawe yong ba ngi dei ban wat di ka kuita bangin sim kalat bong bangin le ya kata da ka bangin wat da ka long tangi baret dulu ngin wat man pensina ying walong tang ibaret dulu kat ka jingla ibor ibaret jungi kum kaseng te din kata abang ile rai kumta na ka liang jong ki pradkhat ki jongi ki badai nang ni na sunong rangmau ndai ki bala songkha hang te moten kata iba pai borlan lengdo badi ba tiwarlan lengdo ibangi jukot ibana dei magi ki bala wanra nungkong ya ka dur jong ka ne ka ying ki bala shandor ya ka ne ka ying ki bala wanra ha ka komiti ba hadin ha ka ba kila ai hanga ya ka kok ya ka dur bat ngila ya ra ha ka kunti bar ngila peni yang ngilang paro ki berkot ha ba ngila pek ya ka dur umdon we dukot uban ong dak we pat ring ong ba ngidei ban leno ya ka ne kata ka dei ka rai jong ki berkot ngidei ban leno ya ka ne ladang im le ka bukum ka ne hai pat in le kata ka dikar rai ka shai bat kata ka jingkot jingmut ka barangba jong ki berkot ki jongi pada din kata nilai rai kot bangi dei ban prinsna ya kan ka ying jong ikong santi merino si na kan ka snong dom jerti kan ka ying bas dang bas na nang kong ka dei ha ka khatsan tarik ubnai julai ar fuwe bat ha ka por ka bis dang ngiliyo banewan lut baro ki dukhat jong ka seng bane trei ha kan ban trei ha ka nanu ka jingti ka jing pun khoi banti ki permission ban ra ki mau kum ta ter yo ye ka ban penjat bas dang ha ka khasan tarik bra julai sna bajar we pat hadien kata yo ban trei sa sa ye kan ying bat ka jing thu ka ban yo ban thmu na kaliang jing seng kalong ba ya rai bong bang yo ban plino ha ka nyu tarik jo bunai September ka ba deiro ka lengku snika jong ikon jong ikong santimiri no se ikon kentai res new book ba ha ka te hashwa bang sayo iya ka de si ka jing pli ka jing tu ka jongi ban pli ha ka ta ka nyu tarik ka bolong kum ka jing yele kemen lang rakat bat ka kon kong
jong kan ga ying uplay simlasha ula khatno selari hi haswa ban poi ka si ya ikun jo kong santi merin si ya ka liang jung yin ka seng tap daga ji sosi ka krao habang yo ya ka khubor idap daga ji sosi hari ngimla ban e namal ka de ka mon ka jo play ya ban shanya bat ban run ya ka e ka play le kom ka seng le isnelam ni snothu ba ni kwa bede thu e pi hang de ba mangi baro uwe uwe de khot ka dei da ka jing kwa la dei dei bong ba pun bor mano mano bong tong ni join la ne ngin to ali ngin ya wan chen ka seng jungi klem don mano mano pun bor han rei ni da ka jing snow la dei baro ka jing snow ke ram ka jing snow ke khiana ka banta ki longying ki don ki longying ki bat ma de ki jistom ki ma ki jipang ki longying ki riu kan thai ki kon suat ki kon rangli dena kata daw ka penlong ni bagi seng ni haba pile ibu weni baritam pile yanga kata ha ka dei ka bangi kum ki kul ki kristan ni don kam ban kan mau ki ji kai ki jong Jesus Kristus dena mar kata angi so manong bakan ka step kolong step ka bakmen ka step ka batap da ka jis snow ayo play ha ka ba penlong ni kum ni ha ka bangila ban aitino ya ka ni ka ying ha ikong santi merino sik bai sayo ban shimti ya ka ni ka ying bakan long kan nong kan ti jongka ila yo ban prisna ka ni ying rangkat badi ha ka ni ka pain khanaru ila yo ban prisna te kan dei no ka jong i nadu ka ni ka sning ha ka ba ka jilon kan baro ka trai ya ka ni ka ying kan dei hi jong ikong santi merino sik barkikon sai senpan ba lada don kino ki kanhun lane kino ki seng montres seng tremosobha ki riu pajma ki badon ya kamen sim jong kajing snowsnei kabumot ba kila ya kaban le ong tang hang nen re ha kino ki jaka ki papiu i le ya kata bad nim dei ban pej ya kanong ba ong bengin yo ki jingero na ki breu pej ya kanong ka ba breu sa ai kata ka ba na ka liang jungi ka seng ni kentu ni wer ya ki parado ki prolo ki bajor ki ba yo i ya ka ne ka kubor ka ni step ba to kan long ka jing ai mesim ya pi ki badon kata ka mesim jo ji susan ai tongin long kita ki be kiet ki be ba lem la ka long ha gong ro sinong knang ba ki long ying ki long stem la ni ki ru kan thai khuswa ka ri kin yo mat kin ya kata ka jing sokumen haba ki yo ya ki ji yarap na ka liang jong ka seng kumulong ba ngimla ban le i tai bor ki ba kraw han rei tangkat ka bagila ai kumulong ni le ye ne da ka jing ya long ka wei ba da ka jing sei jongi kam sim la don kanu ka ong ba ki don ki ba la sponsor ngi la ne ban ai ngi bangin prisna ka jing han rei de da ka jing sei jongi para membar hi al pun rengut ni don ki membar ni le sei da ka bor da ka jingla jongi ban penlong kam ya ka ni ka ying par ho ni snunguru ya ki don ru ki prolog ki balano snei ki bala aisno bha ki don ki tiar ki bakila aisno bha na ka benta ka ni ka kam nganomla ban jer keteng de ki don ki baleno senyang la ka long ki tiar gitar ki bunon kam ya ka ni ka ying sam sobrong ko be shibune na ka benta kini ki prolog ki bala kloi ban senyang ki ba kloi ban aisno bha ya ki ni ki tiar na ka liang jungi ka seng nyim don ban siu keliang nyim don e ban ai keliang ya kini ki prolog ki bala no senyang lebat ni na ko ta ki tiar ying mo ki tiar penon kampo ying han rai ngi ngej bo blai un sakar ku na ka benta juki ki bal don ki lebat ni ko ka seng na ka benta ka ni ka kam ka bang le ha ka ni ka step ka benta Pawai rumlang bat wi hakane yo lang no kutu tigaduna de sipe kata ai ku blai ru ipi kum kaseng
Isnailam pula pila tresitam na du met berkusem ban ayah akan kai kasam pikir mengadai kar kai ba kupai kili kikon ulah klat no hadon rembut kikon bat iwi kun tei lah ublai ulah sim lo selade mentai la janda plai penai bai klat nak kena tei ngas ngap ban ai kublai sibun ayah pi pin na roi na par haka jintai jompi ke ba mana kasih ke dia laki jompi to ublai unio ban ku ya pi amban ni bangan ayah pi rei tak ini kitin kublai sibun kublai si hajanu ublai unan don ka bat pi kisni ya ke jinglai jintai kita jompi bar So very beautiful. Okay, chuki. Yes, here the kitchen. Hey. What liền? Không sẽ có thịt. Thịt đấy ạ. Chị nênคนมันเอ็นอัดโพสันไตฉันเพียเต็มกิจ Ini juga ayam boleh, boleh style, no? Dari film tu boleh tarai, trong kumsa ni tarai. Macam tu long hyper bu, kan hyper nak arit lah nanti lah ayel, sedih belan okol yang ni se, jauh beruno no suara, dah jauh beruno suara play. Tapi lah endi nikon rungut nikon bu, endi lah menek jauh barat awe, kente kemenar, menek jendap de in lai bene, lah kupawa lah kelat no, menek jendap cisnem lo. Lu bener in lo jendap cisnem por bu idang ewan nakong te dang ewan nakong ngakem sa mare ong idi no ribu ong di chudi kai yer kad de batni buru chnong in yer kad buru chnong di kon mi kabili dan jong bana ta din te pisa aye des ong eu piun piso pla bu ti ewan chule ane bu ti skla chi kem pencai re la mane chi ong won ai ta chung te ngo chu en ta jong so komen i atawe yang ta bu ong bu iji denan chu en ta jong so komen en ta jong so ngu i nam tai ju dap jong so ngu bu wadak pedang jong jinjal pedang jong pedang lockdown kat ne wa en ta musim jis en ta musim sngaulen te chu dap jong so ngu chu so bun ong chu ai pu blai na dang ju i en re ta ketin na no Badong ban ya snok tilang kendiat kan sochat ke bala ini long imdon yang badon di bam henry tang kadak jong kajing kastan lami pi kadak jong kajing don batalem jong yi kabapi hata khiakson ya don kabapi kamansim jong yi don kabapi wanam snow marway dei fin so sngan so hun kai ka bau blai la banta kita ka ci jong yi in hun kata namar ki bor ki de jing ta jong blai te ide ba so hun da jong blai tu khamba ji ni namar ki jong blai on wat ki simin no ki kim sim la bet kim sim la thir handai blai tip kum no bat pendak sa ya ki sim te karno tam ya ki sim ya ki breu ba blai la thao de la ka jong dak sak ki blai ti kermen skam ba blai wat pedeng ju ta ka jong pedeng du ka jing jinja deng ju ka kardo blai itu na fi handai ura wa kat lam ba fi ni snow men chibun ha ba ni ba ni kun siu ju fi arut ti lawan ong ba ti nong ki badang ni bompat tip ya ke ngai sania be ha ka ka jingwi ka jing pen he pesan ge ju fi ku mi ek ni kermen skam ba blai nor kat ai ni ki kun ai ka met ka ba sat ka ba klang ba kim la ba san ba plung na ka si cha ko si
kam tam haka ji hikai ju pi kum kami e bayan dak leh la san ro kum lam khon ki bati bru ki bati blai ki ban pan kemen ya pi kum kami e ba di kerman skam ba haka wi por ini ki khon ki salong ta ki ban kesan ya ka yeng sen ki ban salong ta ki khon ki ban ai ji kemen ya pi kum kami e nen kong e haki si por ki ban awan na kaliang jungi kung kaseng kung ong iwan hangi da kaji snow lem iwan da kaji snow eight ke phi me eight kamdon gano kaji thumu na kaliang jungi ndai tang ka wei long ba kumba ni don da muslim jo kaji snow lem na ta ki longjing ki khunsuat ki khundangli ta ki paramsim ki bokodot ki besendu ki jinga ki jinga ni ru ye kitlang ha ga muslim war lang la ka bor ban le ki bor ba he ndai tang kum ka dak jong ka ji sno pi be ki me e ka jingit bok ki yang ki ki khon kham tam ba kinang san lang he ba ki la jeng stom ji pang te ni for no ban ka pat ki be so ka ba yang ni ki ai so ha ni ba ru nak man ta ki khon ban ka ki be